Khriat nga lah ban ong ba ngi ïa lah ban ïa poi lang katne. Haba ngin ïa pynbna, ba ngin ïa kren, ba ngin ïa syllok ïa ka ktien jong ka jingpynim jong U Jisu Khrist, uba long u nongpynim jong nga, uba long u nongpynim jong phi. Nga sngew dap eh da ka jingïeit ïa ki rangbah ha kane ka balang, kiba khih ban pynlong ïa kum kane ka jingïaseng, ka jingïaseng ïalap. Ba nga lah ban ong ba kine ki dei ki sngi kiba ngi donkam eh ïa kum kine ki jingïaseng. Kat shaba ngi phai ngi ïohi tang ka jingïakhih. Kat shaba ngi phai ngi ïohi tang ka jingbym shong shngaiñ shuh ha kane ka pyrthei. Nga lah ban ong ba kane ki dei ki sngi, ki sngi kiba khatduh. Ki sngi kiba khatduh. Ba lada ngim kren, lada ngim pyrta ïa ka khubor ka jong U Jisu Khrist ha kum kine ki por, lano ngin pyrta? Ainguh ïa U Blei kum kane ka por ba ngi dang lah ban ïoh. Ainguh ïa U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga ai khublei para ïa ki rangbah jong kane ka balang kaba la ibit ïa nga. Jingshisha nga dei u dang khynnah, nga dang hap ban shong hangtei. Bun sien nga long tang u nongsngap. Hynrei ha kane ka janmiet ainguh ïa U Blei ba nga ïoh ïa ka lad ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ruh ïa ki para shnong, ki para thaw kiba lah ban ïohsngew ïa nga lyngba kane ka kor jingpynshisha. Nga ai khublei ïa phi ruh kumjuh ha ka kyrteng kaba thiang tam eh ka jong U Jisu Khrist. Te ha kane ka janmiet kaba mynta nga kwah ba ngin ïeng lang baroh, sngewbha, ïeng lang baroh, ba ngin ïa plie ïa ka Baibl ka jong ngi. Ngin ïa plie ïa ka Baibl ka jong ngi sha ka shithi u Paul sha ki nong Rom. Sha ka shithi u Paul sha ki nong Rom. Kito kiba don Baibl bad nga ki lah ban plie lang. Te kito kibym don phi lah ban shu sngap ïa kaba ngan pule ha kane ka janmiet kaba mynta. Shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 28 bad kaba 29. Ki kyntien ba ong kumne. Sngap bha. Namar uta um long u Jiw uba tang ha kaba paw, lymne kata kam long ka jingot sher kaba ha kaba paw ha ka doh. Hynrei uta u long u Jiw uba long kumta ha kaba rieh, bad ka jingot sher ka long kata ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ym ha ka dak keiñ, uba ka jingïaroh jong u kam long na ki briew, hynrei na U Blei. Kumjuh na ka shithi u Paul kaba ar sha u Timothi, lynnong kaba 3, dkhot kaba 5, kiba ong kumne: Kiba don ïa ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len noh ïa ka bor jong ka. Kiba don ïa ka dur jong ka jingriewblei, kiba len noh ïa ka bor ka jong ka. Bad ka kyrteng jong ka jingkren jong nga ha kane ka janmiet kaba mynta ka long: Ka jingshakri Blei kaba shisha. Ka jingshakri Blei kaba shisha. To ngin pyndem lang ha ka jingduwai. Ainguh eh Trai ïa kane ka por. Bad aïu Trai ngan kren ha kane ka janmiet kaba mynta, lymda me me kren lyngba u Mynsiem u jong me. Ha kane ka janmiet ko Pa, to kren hi ma me ha ki tyndong shkor, ha ki dohnud jong ngi iwei pa iwei kiba ïohsngew, ba kin lah, A Trai, ban pynïadei, ban phai ïa ka jingim ka jong ki ha ka mon ka jong me. Nga shu aiti beit ha ka jingpynïaid beit ka jong me ha kane ka por, ko Jisu. Nga long tang u briew uba duna hapdeng ki baroh tam. Ha kane ka janmiet to shim, to kren ma me. Kine nga pan ha ka kyrteng bakhraw bad kaba don bor tam eh ka jong u Jisu Khrist, mynta bad shaduh bymjukut ruh. Amen. Sngewbha shong. Sngewbha shong. Ngam tip ïa phi, hynrei ha kine ki sngi ka jingbun kam ka jong nga ka la long haduh palat haduh katta katta. Long ba mynta ar miet nga ïoh ïa ka jingjyrhoh, ka jingdait. Nga ong tip nga lah ne ban kren ban pyrta ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad kawei na pdeng ka jingkren jong nga ha kane ka janmiet kaba mynta nga lah ban ong ba ka la dung shuwa ïa ka dohnud ka jong nga. Ngam tip ïa kiwei ki nongkren. Nga shu ong kane ha barabor. Ngam tip, kiwei ki lah ban peit ïa ka jingim jong kiwei, ki lah ban pynwandur, ki lah ban kren. Hynrei nga pat haba nga ïeng, barabor haba nga ïeng, ngam ju lah ban kren. namar ka la ïalap shuwa ïa nga. Namar ka la tyndong shuwa ïa ka jingim ka jong nga. Bad ha kane ka janmiet ruh mynta nga kren, ym kum ban pynrem ïano ïano. Hynrei nga kren ha kane ka janmiet ba mynta ban ïathuh ïa phi ba nga ka mynsiem ka jong nga ka dap da ka jingsngewkhia haduh katta katta. Ka mynsiem ka jong nga ka dap da ka jingsngewkhia haduh katta katta ban ïohi ba bun ki Khristan ha kine ki sngi kiba mynta kim sngewthuh shuh ïa ka jingshakri Blei kaba shisha. Bun ki Khristan ha kine ki sngi kiba mynta kim tip shuh ka mut aïu, ka mut aïu ban shakri U Blei ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Naduh ki long kmie, naduh ki long kpa, naduh ki khun samla baroh nga i ba ka jingshakri ka jong ki ka la nang hiar dor noh. Ka nang mih kawei ka por sha kawei ka por. Nga tip phi ruh phi ïohi ïa kata. Ngi, U Jisu u ong ba ngi ki Khristan ngi dei ban long kata ka jingshai sha ka pyrthei. Ngi dei ban long ka jingshai ba buh halor ki lum. Hynrei nga i mynta ba kata ka jingshai ka la nang duh noh ïa ka bor ka jong ka. Ka la nang duh noh ïa ka jingphalang ka jong ka. Ba nga i pynban ba mynta ka jingshai ka la sdang ban ïakhleh pynban bad ka jingdum. Bad ka jingdum. Kaba sngewsih, ka pynkynmaw ïa nga ïa ka por jong uwei u nongïathuhlypa. Uwei u nongïathuhlypa uba U Blei u sei. Uba U Blei u sei, uba kyrteng u Amos. U ong ba ha ka por jong une u nongïathuhlypa, ha ka por jong u Amos uba dei u na nongkyndong, U Blei u sei ïa u na nongkyndong ban phah ïa u sha kata ka sor, nga lah ban ong, ban ïathuhlypa ïa ka ktien ka jong U Blei. Une ha ka por jong u Amos u ong ba ka jingbymhok ka synshar naduh khlieh haduh kjat ha ka jingim jong ki briew baroh ha kata ka por. O, da phi peit naduh kiba khraw haduh kiba tmier tam eh ruh, kiba rit tam eh ruh, ka jingsynshar, ka jingbymhok ka synshar ha ka jingim ka jong ki. O, kiba riewspah ruh ki nang riewspah, kiba duk pat ki nang duk ha ka por jong u Amos. U ong ba ka jingduk haduh katta katta ba u Amos u ong ba ka dor jong uba duk, para, ka dor jong uba duk, ka dor jong uba duk ka long tang kum shi jur ki slipar ha ka por jong u Amos. O, kine kiba riewspah ki don ïa ka sur ka jong ki, ki lah ban leh kat kaba ki mon ïa ka synshar, ïa ka khadar. Hynrei uba duk um don ïa ka sur. Hynrei haba kaba pynlyngngoh ïa nga ka long ba ha kum kita ki por ha kaba bun bha ka jingbymhok, haba ka jingbymhok ka synshar, ha kum kita ki por ka jingshakri Blei ruh ka long kaba shongshit bha ha ka por jong u Amos. Ha kaba ka duwan la ong ba ki dap beit da ki blang ki masi kiba khlaiñ. Dap beit da ki blang ki masi kiba khlaiñ, kiba plung. O, ki jingleh niam, ki jingleh rukom ruh kaba biang bha na dong sha dong. Na dong sha dong. Jingshakri Blei ruh ka biang bha. Kumno ka lah ban long? Ka jingbymhok ka synshar, ha shu ka por jingshakri Blei ruh ka shitrhem. Kumno ka lah ban long? Te phi pule na ki kitab u Amos lynnong kaba 5, dkhot ba 21, dkhot haduh ba 24, phin ïohi ba U Blei u kyntait lut ïa kita ki jingshakri Blei jong kita ki briew ha kata ka por. U Blei u ong, khie noh ïa kine ki blang ki jong phi, ïa kine ki masi ki jong phi, ïa kine ki khlaiñ ki jong phi, khie noh, ki long pynban ki jingijli ha khmat ka jong U Blei. Ha khmat ka jong U Blei. Ka daw ka long ba bun na ki, haba ki shakri U Blei, ki shakri tang na sla. Ki shakri ïa ki tang ha kiei kiei kiba shabar, tang na sla, tang ka jingpyndep rukom, ko para. Kumba nga lah ban ong ba bun ruh ki jingshakri ki jong ngi hangne janmiet kaba mynta ka long tang na sla. Bun ruh haba nga peit ïa ki Khristan ha kine ki sngi ba mynta, haba nga peit ïa ki Khristan ha kine ki sngi ba mynta, nga lah ban ong ba 90 na ka 100 jong ka jingshakri Blei jong nga, jong ka jingshakri Blei ka jong phi, peit bha, ïit bha, ïoh ka dei tang na sla, tang ka jingpyndep rukom. Kito ki kyntien kiba ngi pule mynta, u Paul u thoh ïa kito ki kyntien sha ka balang kaba don hapoh Rom. Haba u thoh ïa kita ki Jiw kiba don, kiba la kylla long ki Khristan, u ïaleh kumno ban pynshai kata ka jinglong Khristan kaba shisha. U pyni da ki dak, u ong ba uta u Jiw um long u Jiw kein tang ha kaba paw. Kumba ngi la pule, uta u Jiw um long u Jiw kein tang namar ba la ot sher ïa u ha ka doh. Hynrei u Jiw u long u Jiw, u ong u Paul, naduh ka doh. U Khristan uta um long Khristan kein tang ha kiei kiei kiba paw. Lehse phi lah ban long kiba smat, Phi lah ban don ïa ka nam Khristan. Phi lah ban dei ki bynta jong ka balang, kano kano ka balang. Phi lah ban long kita kiei kiba la shah pynbaptis. Phi lah ban long kiba shim ïa ka jingkhawai ka jong U Trai. Phi lah ban biang lut nangne shane kiei baroh kiba shabar. Hynrei lada ka long tang na sla, ka long ka jingijli ha khmat jong U Blei. Nga kren ïa kane ka jingkren ar taïew mynshuwa ha Mylliem. Da nga dep kren, i mei jong nga i ong, la khor palat katu ka jingkren. Nga samrkhie. Ong la khor palat katu ka jingkren. Te nga pat ruh nga sngewtieng namar ngam ju kwah ban kren khor ïa ino ino. Te nga pyrshang ban kylli na ki paralok, na ki para samla. Nga kylli, nga phone, nga ong, te hato ka jingkren jong nga mynne ka la khor mo, Bah Varis, paralok jong nga? Ong em, dei ban ai kumto teng teng. Ong, dei ban ai kumto teng teng. Te nga sngew ïoh mynsiem. Na kata ka daw nga kren biang ïa kane ruh mynta. Para bunsien, ngi hap ban ïit. 2 Korinth lynnong ba 13 dkhot ba 5. U Paul u ong te ïa ki bangeit kiba don hapoh Korinth, ïit phi la phi don ne em ha ka jingngeit. U ong ïa ki bangeit, ïit la phi don ne em ha ka jingngeit. Haba ong ïit te mut peit bha. La kaei kaei kaba phi leh ka long ne em kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Blei. Kane ka jingpang, kane ka jingpang jong ka jingpyndep rukom ka long kaba ma bha haduh katta katta, sngap bha. Ka long kaba ma bha haduh katta katta, ba teng teng uba ïoh ïa ka ruh, um sngewthuh ba u don ïa kata. U sngew kumba u leh kaba biang te. U sngew ba u ïeng ha ka nongrim kaba biang te. Hynrei ba khlem ïit bha, kynmaw, ïoh shah kyntait ïa ka sngi ba khatduh. Mathaios lynnong ba 7 dkhot ba 21 haduh 23 ruh, ki wan kine ki briew, ong Jisu, O Jisu, nga la ïalap ha ka kyrteng ka jong me. Nga la pynkhiah ïa kiba ïap. Ong, nga la pynkhiah ïa kiba pang. Nga la pynim ïa kiba ïap ha ka kyrteng ka jong me. Ong pynban Jisu, phi leh kam bymman baroh. Haba nga pule katu nga tieng bha. Nga tieng bha. Kumno ban ïalap ha ka kyrteng ka jong Jisu ka long pynban ka kam bymman? Kumno ban pynkhiah ïa kiba pang ka long pynban ka kam bymman? Namar para, ïoh ka dei tang na sla. Ngam ong ki dei kiei kiei kiba kim long kiba donkam. Ngam ong kam long kaba donkam ban baptis, ngam ong kam long ba donkam ban ngeit, ngam ong kam long ba donkam ban shim ïa ka jingkhawai U Trai, em. Kita baroh ki long kiba donkam suda. Kumba kine ki khun Israel ruh mynshuwa ki leh bha ïa ki niam ki rukom ki jong ki. O biang lut ki rukom leh, ki rukom niam, ki rukom ki jong ki. Kita ki jingleh niam, kita ki jingleh rukom, kita ki jingkñia, ki dei baroh kiba U Blei hi u phah. U Blei hi u kynphah ïa ki. U Blei hi u hukum. Te haba ki ki leh khlem ka jing, khlem ka jing, khlem naduh ka dohnud, tang na sla, ka long ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Ka don kawei ka jingjuh khana kaba sah hapoh jong nga. Long ba don uwei u rangbah shipai u mareh wut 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 ha khmat jong uwei u syiem, u syiem Alexander the Great. U syiem ba khraw bha ka por hyndai. Une u syiem u dang mut ban bam ja janmiet jong u. U wan une uwei u rangbah shipai u ong, O syiem, don te me uwei u shipai uba khawpud bha. O, la pynbiang lut ka tiar ka tar, ka helmet, kata ka jingda shadem la pynbiang, ka waitlam la pynbiang. Hynrei une u shipai ba dang syiem um ju treh tang ban leit ha ka madan thma ruh. Uta u syiem u ong, wanrah ïa uta u shipai shane. Ynda la wan uta u shipai khawpud ha khmat jong u syiem, u syiem u kylli, Me kyrteng kumno? Uta u shipai khawpud u ong, Nga kyrteng kum phi kein syiem Alexander. Nga kyrteng kum phi kein syiem Alexander. Uta u syiem u ong, u lap ka jingbitar, uta u syiem u ong kumno? U ong, Lada phi kyrteng kum nga Alexander, im kum nga, u ong. Lymda phi im kum nga, ngan khrai ka khlieh ka jong phi. Nga long uba shlur, kumno phi phin khawpud? Hynrei ma nga ma phi para Khristan, to sngap ïa nga. Ngi lei ngi kup ïa ka kyrteng ym shuh tang jong u syiem ha kane ka pyrthei. Hynrei ngi kup ïa ka kyrteng jong u syiem ki syiem, u trai ki trai. Hynrei teng teng ngim im ïa ka jingim kumba dei bad kata. Ngim im ïa ka jingim kumba ïadei bad ka kyrteng ka jong ngi. Don uwei u para Khristan shatei, ngam kwah ban ïathuh kyrteng, ong ba ha ka por Christmas kumne ka jingïashongshit hata ha ïing uta u Khristan. Uba dei uba paw khmat bha hapoh ka balang ruh. Te une u Khristan la ong ba ha ka por Christmas kumne u ju pyndon beit ïa ki party. Oh, ban ïalehkmen, ban ïashad, kumta ter ter, ba phi tip sha sor. Haba ki ïashad, ki ïakmen, ki ju ai por ba tlang khyndiat khyndiat ïa i ha bitar ban dih krak krak ban pynsyaid. Ki ong ban pynsyaid. Te u para jong nga u ong, oh, utu te me ba, utu te ong dei tang ba u shu dih, utu u da dih tyllong. Te nga ong para jong nga, kumno mynta u dih tyllong? Utu te me ba, kiwei kiwei em da la sah khyndiat ka kiad ki ïeh noh. Utu te haba da lut beit da shi drop u khlem pyllait. Kum uta u Khristan u don tang ki jingshakri na sla. Tang namar ba la biang kiei kiei kiba shabar. Te teng ngim kloi ban ïit ïa kaei kaei kaba shapoh. Te teng ngim kloi ban ïit ïa kaei kaei kaba shapoh. Para bangeit, ka long kaei kaei kaba sngewsih bha. Lada ha ka sngi kaba khatduh, ko para, lada ha ka sngi kaba khatduh, lada ha khmat ka jong U Blei ngi sngew kumba ngi la im ïa ka jingim Khristan. Ngi sngew kumba ngi la im mareh ïa ka jingmareh thong. Hynrei ha khmat ka jong U Blei ba khatduh, U Blei u kyntait ïa nga, u kyntait ïa phi. Tang namar ba ngim da ïit bha ïa la jong ka jingim. Ïit hangne janmiet kaba mynta. Ïit hangne janmiet kaba mynta. Kumno ka jingngeit jong phi ka long? Kumno ka jingngeit jong phi ka long? Ka point kaba ar jong nga, ka jingshim sting ki briew ïa U Blei. Ka jingshim sting ki briew ïa U Blei kine ki sngi ba khatduh. Kawei na pdeng ki daw ba ki briew kim smat shuh sha ka jingïaseng ki Khristan. Kawei na pdeng ki daw ba kine ki briew kim don por shuh sha ka jingïaseng. Teng teng sha shnong jong ngi ki ju ong, leit ïaseng ruh leit tang kaba arsien. Da la dep pule sdang biang bha, shong shadien duh, ym lei lei. Sha shnong jong ngi lei nga ju ong, te uwei u paralok jong nga u ong ba ïa ka Sunday mynta ban shan ki la pynkylla sha ka Sumde. Namar ba shisha jan ym don por shuh leit bylla leit ïa u, mynta ha ka sngi Sunday ngin ïa sum noh, ngin ïa sum, ngin ïa sait kali kumta ter ter. Ïa shim sting palat ïa ngi briew ïa U Blei. Nga ju lyngngoh bha. Kaei kaba pynlyngngoh nga ka long ba kine ki briew ki shim sting ïa U Blei dei namar ba kim sngewthuh uba kumno une U Blei jong ki uba ki shakri. Nga leit klas mynshuwa, da haba nga leit klas nga shong na ki bos NEHU nga kynmaw. Te nga shong mo marwei, ngam shu da heh nia than ïa ki briew. Te don uta uwei u briew ba shu leh kmen beit u shong hajan jong nga. Sa shiphang u sdang ban ïalap ïa nga. U ong, oh bah, U Blei jong ngi u dei U Blei jong ka jingïeit. U ong, oh, u dei U Blei jong ka jingïeit. Sngewtynnat bha ban ïoh kren Baibl. Oh, u long ba dap da ka jingïeit. Ka jingïeit jong u ka long kaba kham kumta ter ter, batai jingjylliew haduh katta katta. Nga ruh ong, ni ka dei sha ta. Hynrei u ong, phi tip ne em ka jingïeit jong U Blei ka long haduh katta katta ba wat la phi leh pop baroh shi jingim jong phi ruh, ynda phi la ïap um bret sha dujok. Tangba tang shi sngi ar sngi un sei noh na dujok. Te nga ong, nga kyndit, kumno mynta un sei noh na dujok? U ong, em, namar ba U Blei u ïeit palat te. Um lah em shah ïa phi ba phin ïohi ïa phi ba phi shong ha dujok phi jynjar. Te da u shu pynsneng ïa ngi mano mano u sei noh. Te nga kyndit. Nga ong, ai bah, kum kata te pyni sa ïa nga ka dkhot Baibl ba ngan ïathuh lem sha kiwei kum kata. U ong, em, ka dei tang ka logic, u ong. Tang ka logic. Nga ong, logic aïu kata? U ong, peit shane, lada U Blei u long uba bha, u long U Blei uba dap da ka jingïeit, kumno un shu ïa ki briew ban bret sha dujok? U ong kumta. Te nga shu lyngngoh. Nga shu ong ïa u, te da long kumta te pyndonkam la aïu ban leit shiseng? Donkam la aïu ban ïa im kumta? Ban ïa im na ka bynta U Jisu Khrist. Donkam la aïu ban kylla kaba mut? Um lah jubab. Nga ong ïa u ne, nga dang khynnah. Nga ong ïa u ne, kynmaw bah, ba hooid U Blei u long ka jingïeit. Hynrei ngi dei ruh ban kynmaw ba U Blei u long uba hok. Namar ba U Blei u long uba hok, ka mut ba ka jingïeit ka jong u ruh ka long kaba hok. Namar ba ka jingïeit jong u ka long kaba hok, namar kata ka daw un ym lah ban ïeit ïa kaba pop. Bad namar ba un ym lah ban ïeit ïa kaba pop, na kata ka daw un pynshitom ïa kiba pop. Ong, nano phi ïoh tang ong pule ka Baibl. Un pynshitom ïa kiba pop. Em, U Blei u ïeit ïa ki nongpop, u isih te ïa ka pop te, u ong ïa nga. U isih bha ïa ka pop te, hooid. Tangba u nongpop u ïeit bha U Blei. Nga ong ïa u ne, da kumta te balei pat u bret ïa u nongpop sha dujok? Balei pat u bret u nongpop sha dujok? Poi noh ha NEHU, ïa her noh. Ngam ju kwah shuh ban kren ïa u briew. Bun ki briew ki shim sting palat. Ki duwai, A Jisu, Jisu, hynrei uta u Jisu uba ki pyrkhat um dei u Jisu uba katkum ka Baibl. Ki sngew ki ong, A Blei, A Blei, hynrei bun ki briew ha kine ki sngi mynta kiba pyrkhat ïa U Blei ba u long kum u Santa Claus. Uba shu jali ka beit U Blei. Long beit. Phi leh kumne ruh long hi. Phi buh kjat kawei sha ka pyrthei ban im bad ka pyrthei, kawei pat ban im ban shakri U Blei ruh long hi. U Blei jong ngi uba dap da ka jingïeit. Phim sngewthuh ïa kata. Te te ngi shim sting palat ïa kata. Kynmaw ne em ba U Blei ha ka por jong u Noah u pynshlei da ka um baroh ba u isih ïa ka pop. Ha ka por jong u Lot u pynthang ding ïa ka Sodom bad Gomorrah baroh. U isih ïa ka pop. Kynmaw phi ruh ïa ka dujok. Balei pat teng teng ngi Khristan ngi im pynban bad kine kiei kiei jong ka pyrthei. Nga wan na klas shisien, ynda ba nga wan na klas nga dang kiew sha, marwei nga don ha ïing. Nga dang pyrkhat, kaei ngam kynmaw shuh nga pyrkhat. Hynrei kaba nga dang kiew sha ha klas, briew kynsang tdam na kjat, nga peit nga shim ïa ki dkhiew. Nga bat ïa ki dkhiew kumne. Nga peit sa tang ban shu pynhap ha ding. Nga ong ïa ki dkhiew, ah ko dkhiew bapli. Lada nga mon ma nga ban pynhap ïa phi mynta hangne ha ding, phin lah leh aïu? Te phi tip tai dkhiew i leh kumno? I dait ïa ki kti jong nga te. I pynkhih i ksaid ban lait na kti jong nga. Ban lait na kti jong nga. Nga lap ka bitar, nga pynlait ïa utu u dkhiew i ing. Pyrkhat balei lei ma nga ma phi ngi long kham palat ban ïa ki dkhiew ha khmat ka jong U Blei. Lada u mon U Blei ban shim noh ïa nga ïa phi hangne ka jingim mynta, phin lah leh aïu ma phi? Lada u mon U Blei ïa nga ban shim, ba shah wan noh mynta, hato nga lah noh, A Blei, ap ap shuwa, nga shong shuwa shane. Ym lah. Phin rah sha Vellore ne, phin rah sha America ne, phin phrung paid ne, phin leh kumno kumno ruh, haba la shim U Blei, la mon U Blei, phin lah leh aïu? U Michael Jackson nga pule ma kane ka sngi. Namar ba u kwah ban im haduh 150 snem, u jied lypa ïa kita ki doktor haduh 150 ngut ki doktor. Ki doktor jong ka bniat la don, doktor jong khmut la don, doktor jong ka nadong shadong la don kita ki doktor. Ban check ïa u ïa ka BP, ban check ïa kane ka cholesterol, kumta ter ter ba un lait na kita ki jingpang. Ym tang kumta shuh shuh, hynrei shu buh da u fail ki kidney jong u ruh, la don lypa ki nongai kidney ïa u. Da fail u liver ruh, la don lypa u nongai liver. Namar ba u kwah ban im haduh 150 snem. Hynrei tang 53 snem, haba mon U Blei, kita 150 ngut ki doktor kim lah leh ei ei ban bat ïa u. Kata, kata. Uwei u paralok jong nga uba nga ïeit bha, uba risk, u khynnah uba ïeit, ngi ïa ïeit bha, ngi ïa jan bha. U ong ïa nga ne, triem bha mo ban shan ba da wan uta u mrad khlaw. Ngi ïa shong ha ïew. Sohra ngi leit, Sohra ngi shong arngut arngut. Ym don ïew ha tu ka por. U dap kata ka jingkhia hapoh dohnud jong u, ngi ïa rung hapoh itu i basa ïew. Ym don briew mano mano, ngi shu ïa shong hangta. Namar ba ym ïoh kali shuh. Ngi shu ïa shong, ngi ïa kren shaphang kata, u ong, shu buh ba da wan uta u mrad khlaw ruh u ong ban mait noh ïa ka khlieh jong nga, ngam sngew ei ei te ban shan. Te kaei lada u bat i khun jong nga? Ong ban mait noh ïa ka khlieh jong u, ngi sngew triem bha te ban shan, ong ïa nga. Te nga pyrkhat, nga pyrkhat. Ar taïew lai taïew ngam lah jubab ïa u, ha ka taïew ba khatduh nga ong ïa u, tang kawei nga kham tip. Nga ong ba hooid ka long kaba sngewtriem ba ngin hap hapoh ka kti jong uta u mrad khlaw. Hynrei ngan ong ïa phi ba risk, ngan ong, ka kham sngewtriem lada ngi long ki nongpop ba ngin hap ha ka kti jong U Blei. Ngin kham sngewtriem lada ngi long ki nongpop, lada ngi long ki Khristan kiba tang ka jingpyndep rukom, lada ngi shim sting ïa U Blei, kham sngewtriem kata para ba ngin hap hapoh ka kti jong ka bishar hok ka jong U Blei. Ha kine ki sngi mynta U Blei u dang bat ïa ka kti kamon jong u kumne, ïa ka jingbishar ka jong u kumne u dang bat ïa ka kti kamon ka jong u. Bad ka kti kadiang u dang khot, u ong, wan, wan sha nga. Kan poi ka por ba un pynbuh noh, pyllait noh ïa ka kti kadiang ka jong u, un pyllait noh ïa ka kti kamon ka jong u, haba ka jingbishar hok jong u kan wan ha ka jingim ka jong ngi. Kan wan. Bad lada ngin lah leh aïu ma ngi kum ki dkhiew, kham rit, kham duna palat te para, pyrkhat. Ngin lah leh aïu da u mon U Blei? Teng teng pat ngi sngew, ngi sngew kumba ngi lah shibun. Ngi sngew ba kane ka jingim ngi lah ban leh ei ei. Ka point kaba lai bad kaba khatduh pat. Point kaba lai bad khatduh pat. Ka jingshakri Blei kaba shisha kam dei ka jingshakri kaba tang na sla, Kam dei ka jingshakri kaba shim sting ïa U Blei. Hynrei ka dei ka jingshakri kaba naduh ka dohnud. Ka jingshakri kaba naduh ka dohnud. Nangta da u Paul u ong ha kito ki por, ha kito ki dkhot kiba ngi la pule. U Paul u ong ba uta u Jiw um long u Jiw uba ha kaba paw, hynrei ha ka dohnud. Ha kajuh rukom u Paul u ong ha kane ka sngi mynta ba uta u Khristan um long u Khristan uba shisha tang la biang kiei kiei kiba shabar. Hynrei u long u Khristan uba naduh ka dohnud. Namar ba ha ka dohnud, para sngap bha, ka dei ka jingtynjuh ïa ka jingshakri Blei kaba shisha jong nga jong phi. Namar ha ka dohnud ka dei kata ka jingtynjuh jong ka jingshakri Blei kaba shisha jong nga bad jong phi. U briew u lah ban leh kiei kiei kiba biang lut na dong sha dong. Hynrei lada ka dohnud jong u ka jngai na U Blei, ym myntoi ei ei ruh em. Ki Pharisi ki biang lut na dong sha dong. O, ki biang lut ban bat ïa ki hukum, ban pyni ïa kiwei ba ki ïaid bakla. O, ki nang bha ki Pharisi. Hynrei U Jisu u ong, kine ki briew ki shakri ïa nga tang na ka bar, tang na shyntur. Hynrei ka dohnud jong ki ka jngai na nga, ka jngai na nga. Namar kaei kaba synshar, ïeit bha ne janmiet kaba mynta, kaei kaba synshar ïa ka dohnud ka jong phi, ïa uta kein phi shakri. Ïa uta kein phi shakri. Nga ju ong bha ïa i para jong nga, i para kynthei, ba ka jingshakri Blei ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta, ngim kwah shuh ban ïoh ïa U Khrist, nga i. Bunsien ngi shu pyndonkam ïa U Khrist. Ngim kwah shuh ban ïoh ïa U Khrist. U Paul u ïeh lut ïa kiei kiei baroh. U kheiñ lut baroh ban ïoh ïa U Khrist. Te kine ki sngi mynta ki pyndonkam ïa U Khrist ban ïoh ïa kiei kiei kiba ki kwah. Ngi ha kine ki sngi mynta ki Khristan mynta kim pyrkhat shuh ba kiei ki don hangne na bynta ka jingsngewbha ka jong U Blei. Hynrei i pynban kumba ki pyrkhat ba U Blei u don hangtei ban pynsngewbha ïa ngi. Ba eh bha, kaba eh bha teng teng ba ngin pyrkhat ïa kine. Ba eh bha. Ka dohnud ka dei ka jingthew jong ka jingshakri Blei kaba shisha. Namar para bangeit, U Blei jong ngi u peit ïa ka dohnud. Nyngkong Samuel, lynnong ba 16, dkhot ba 7, U Blei u peit ïa ka dohnud. Lada phi kynmaw ïa u David, nga shu ïathuh kane shaphang u David khyndiat. Lada phi kynmaw ïa u David, une U Blei u la phah ïa u Samuel ban leit sha ka ïing u Jesse, ban leit wad ïa uta u syiem uba next, u syiem uba bud jong u Saul. Namar U Blei u la kyntait ïa u Saul. Ynda haba u leit u Samuel sha u ïing Jesse, une u Jesse ïa u David u leh kumno, u phah shano? U phah ban leit ap langbrot. O, une u David te ba tang ka rwai ka put, bym i poi shano shano, long syiem une um i kop, phah noh sha ap langbrot. Ynda haba poi hapoh ïing une u David, hapoh ïing une u Jesse, une u Samuel, une u Jesse u la pynïeng u khun ba nyngkong, uba heh, uba ksah, u Eliab. O, une te u la kop bha, tang na ka dur la kop ba u dei u syiem. Te u David, u Samuel u kyntait iwei hadien iwei. U ong Samuel, hato Jesse, la lut seh ki khun jong me? La lut seh ki khun jong me tang katne? U Jesse u ong ne, don hi sa tang uwei. Sa tang uwei. Te phi kynmaw bha, lehse kim ïathuh, hynrei lehse ka jingïakajia hapdeng u Samuel bad u Jesse ruh ka la mih. Lehse u Jesse um kwah ban khot u David. Nangta da u Samuel u da kyntyngeh ïa u Jesse u ong, katba ym pat wan u David ngim pat shong, da phi pule bha. Ngam pat shong lada ym pat wan u David. Namar balei? U Blei u peit ïa ka dohnud. Da phi peit ïa uta u hynmen jong u David, u la ïa biang lut na dong sha dong. Hynrei U Blei u peit ïa ka dohnud. Kum u David pynban. Namar ka Baibl ka ong u David u long u briew uba ka dohnud ka jong u ka long kum U Blei. Nangta phi kynmaw ne em ïa katu ka rangli? Katu ka rangli bapli ka wan, itei ki Pharisi ki rah pisa shibun shibun ki ai. Ki ai. Te rangli bapli i sei tang ar dangli i ai ha khmat jong U Jisu, U Jisu katei kaba ai kham bun ban ïa une u Pharisi. Balei? Namar ba ka ai naduh ka dohnud. Phi kynmaw ne em u Pharisi u ïeng ha kum kine pulpit u duwai, u ong, A Blei, nga ainguh ba ngam long kum utai u nongkhrong hangtai. Te utai u nongkhrong bapli pat uba jaiñ, uba pop. Um nud shuh, ka Baibl ka ong, um nud shuh tang ban peit sha bneng ruh. U tied ïa ka sha dem, u ong, A Blei, isynei ïa nga. Kum ka story ngi tip, ba U Blei u sngap pynban ïa ka jingduwai ka jong u. Kum kita phi shem, haba biang ka dohnud, teng teng ba duna te ka jingshakri ka jong ngi, U Blei u kloi ban peit. U kloi ban peit ïa kata. Wat u kpa la jong u David u kyntait ïa u ban long syiem, hynrei U Blei u jied. U Moses uba thlun, hynrei ba dohnud jong u ka biang, U Blei u jied. U Gideon lei lei bapli, uba khappud. Eh me Blei Trai Kynrad, kumno ma shu jied ïa nga? Nga lei dei uba rit tam, nga ïing nga jong ruh ka dei ba rit tam, bad ka ïing jong ngi ruh ka dei kaba rit tam. Nga ba artatien. Hynrei haba peit ïa ka dohnud U Blei, haba la biang ka dohnud, U Blei u jied ïa kaba kum kita. Namar ka jingshakri kaban poi sha ka khet ka jong U Blei para, ka dei ka jingshakri kaba naduh ka dohnud. Ka jingshakri kaba naduh ka dohnud. Ngan shong noh, ngan ïathuh ïa phi iwei i jingïathuhkhana. Itai i jingïathuhkhana i long kumne. La don uwei u briew uba hikai choir. Ynda uba hikai choir, na bynta kata ka jingïaseng ba kaba heh bha kata ka jingïaseng. 120 ngut ki don kita ki nongrwai kynthei bad shynrang. O, la sngap bha, la sngap ïa ka jingrwai jong ki. La jan poi da ki bnai la hikai na bynta kata ka jingïaseng ba. La jan poi te kata ka jingïaseng. La jan poi. Ïap noh uta u nonghikai choir. U ïap noh. Da ba u ïap noh, ynda la poi sha bneng, ka dei tang ka jingïathuhkhana. Da ba la poi sha bneng, la poi kata ka sngi jingïaseng, u kyrpad U Blei, ong, ko Blei Trai Kynrad, sha se, la saw bnai san bnai nga la shu trei shitom ban hikai ïa ki thei ba kin rwai na bynta jong me. Sha se ba ngan sngap lang ïa ka jingrwai ka jong ki. Te U Blei ruh ong, to, ngan ïa sngap lang. Ynda ba la sdang bha kata ka jingrwai, phew se, 120 ngut. Ïohsngew ka sur jong lai ngut sha bneng. Ar ngut ki kynthei, iwei shynrang. Lyngngoh uta u nonghikai choir. Kumno kumta Blei? 120 ngut ki don, ïohsngew ka sur jong kine ki lai ngut. Blei u ong, ba kito baroh 117 kim rwai naduh ka dohnud. Tang kito lai ngut ba ki rwai naduh ka dohnud. Bad tang kum kita ki jingshakri ban poi sha ka khet jong U Blei. Ïit phi la jong ka jingshakri ne janmiet kaba mynta. Ïit phi para. Ïeng, to ngin ïeng lang ne janmiet kaba mynta, ngin rwai biang kato jingrwai kaba 201 mynta. Nga sngewtynnat bha ïa Bah Pynshai ba in rwai. Sngewtynnat bha ïa Bah Pynshai ba in rwai. Ka jingrwai kaba 201. Ngin ïeng lang. Hooid, ka janmiet kaba khriat, to ngin ïeng lang. Ngin ïa kynnoh lang tu jingrwai kaba 201. Kaba 201. To ngin kynnoh lang tu jingrwai kaba 201. Ha dohnud jong phi, phin bet noh ïa U Trai jong phi, phi pynlong khie noh ha jingpynshoi un ym lem, bad ïa phi un ïai bat skhem. Dei U Kynrad ha ka jingkhan. Hooid, to khot ïa u ba un rung, noh u phet noh kloi ba un rung. Jingkhan u ïai tied, ym don uba tied shi tied, u tied mynshuwa, haduh mynta u khot hi, wat shet ïa ki pop jong phi, dei U Kynrad u dang ïeng ha ka jingkhan. Hooid, to khot ïa u ba un rung, noh un phet noh kloi ba un rung. Ka dohnud ka dei kaba U Blei u kwah na ka jingim ka jong phi. U Blei um kwah ïa ka jinglah ka jong phi, um kwah ïa ka nam ka jong phi, um kwah ïa ka spah ka jong phi. U Blei u kwah ïa ka dohnud ka jong phi. Hangne ka janmiet kaba mynta. Namar ba ha ka dohnud ka dei kata Ka jaka ïaleh thma ba khatduh eh jong ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ka jingïaleh thma haba ngin rai ïa U Khrist. Ba ngin rai ïa U Khrist, la ngin jied ïa U Khrist, ngin jied ïa kane ka pyrthei. Ka dohnud, U Blei u kwah ban rung ha ka dohnud jong phi kum ong ka jingrwai. Plie ka dohnud ka jong phi, ngi jan miet ka bynta plie. Plie ka dohnud jong phi. Kumno phi nud ban pynang ba phi ïai pynslem, haba Jisu hi u khun balei phi bteng, dei namar jong phi u ïam, dei ïa phi u kwah pynim, dei u kynbat u dang ïeng ha ka jingkhlaiñ. Kloi dukh ïa u ba un rung, ïoh u phet noh kloi ba un rung. Ong ba don uwei u kpa kawei ka por. Don uwei u kpa kawei ka por uba trei hapoh ki railway track. Ki lynti ba pynbeit ïa ka lynti rel. Long ba kawei ka por ba u khun jong u u ïoh shuti u ïalam ïa uta u khun jong u. Nda ba u ïalam ïa uta u khun jong u sha ka jingtrei, u khun uba tip sngi u ïohi ba u kpa u bun kam. U sei la u tyrnem. U sei la u tyrnem. U ïaleh ban ïarap ïa la u jong u kpa. Hynrei la ong ba ka train ha kata ka por kaba dei ban poi 10 baje, ka train teng teng ka ju wan kloi, teng teng ka ju wan slem. Ha ka por ban poi 10 baje, hynrei kata ka por ka poi kloi 9, 10. La ong ba haba kata ka train ka wan put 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 ka la phon. Baroh shi kpa shi khun ki la ïakhih ban mih na ka lynti rel. Hynrei kynsan kynsan u khun ka jinglong khynnah jong u u sahkut u kjat ha ka lynti rel jong u. Lehse phi kylli kumno sahkut ba, ngam tip. Ngam tip. Sahkut ki kjat ha ka lynti rel ka jong u. Katba nang wan kita ka rel, nang jan, nang jan kata ka rel, u kpa u nang ïam, u ïaleh ban sei ïa kata ka kjat jong uta u khun. U ïaleh ban sei. U ïaleh ban sei. Hynrei um lah. Um lah. Haba khadduh u kpa u don ar tylli ki lad. La ïathuh ïa nga na ka jingïathuhkhana, u kpa u don ar tylli ki lad. Lada u pynim ïa la u jong u khun ba marwei jong u, ba ym don shuh te ha pyrthei mano mano ruh. Kata ki briew ba don ha rel ki lah ban duh ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei lada u pynim pat ïa kita ki briew kiba don ha kata ka rel, u khun ba marwei jong u u hap ban duh ïa ka jingim ka jong u. Ha i por iba khyndiat tam khyndiat eh i por, u kpa u phai sha u khun bad u ong, o khun, ym don lad shuh da kumwei. U khun u ong, ka mon jong phi pat. Bad ha kata ka por ka rel ka ïuh thymmai ha khmat jong u kpa ïa uta u khun. Ka ïuh thymmai ha khmat jong u kpa uta u khun. U kpa u hap hapoh ka khohsiew jong u. U ïam, u ang, u bynta, u tied ïa la ka shadem bad u duh ïa la u jong u khun marwei jong u. Hynrei kaba lyngngoh ka long, ba bun kita ki briew ha kata ka rel haba ki ïohi ïa uta u kpa ba u ïam harud ka lynti, ki ong ba u bieit ïa u te, u kang hangtei. U bieit ïa u te hangtei, u kang hangtei. U kpa u tied ïa la ka shadem, u ong, hato phim tip ba nga la aiti ïa la u jong u khun ba marwei jong nga ban pynim ïa phi? Haba nga la aiti u khun ba marwei jong nga uba nga ïeit eh ban pynim ïa phi, balei phi leh suidñiew ïa kata? Bad ka jingkang ka jong u kpa ka long kumjuh ha kane ka janmiet kaba mynta. Ba 2000 snem mynshuwa u kpa u la phah ïa la u jong u khun jong u Jisu Khrist ba un ïaid ïa ka lynti Kalbari, ba un bah ïa ka diengphna, ba un sah sahnarphna, ban pynjaw la jong ka met, ban pynjaw la jong ka snam, ban pynwet la jong ka met, ban long ka kuna na ki pop jong nga, na ki pop jong phi. Bad um kwah ei ei na phi para. Um kwah ei ei. U kwah tang ïa ka dohnud ka jong phi ha kane ka janmiet kumta. U kwah ban long u syiem ka dohnud jong phi. U kwah ban phin aiti ka dohnud ka jong phi. Lehse phin ong, o nga te ngam don shi katta shuh. U dohnud jong nga la kylla maw, hynrei ha kane ka janmiet kaba mynta, ai sha u Khrist. U Khrist un ai phi ka dohnud, ka Ka dohnud kaba thymmai, ka dohnud kaba ïeit ïa u, ka dohnud kaba kwah ban shakri ïa u. Ym tang shuh na sla, ym tang shuh ka jingpyndep rukom, ym shuh kaba shim sting ïa u. Te ka dohnud kaba aiti hok ïa u. Kynrad u kwah ba un rung ha dohnud jong phi. Pynbeit noh ïa u Trai jong phi, phi pynongkheiñ noh. Ha jingpynshoi un don lem, bad ïa phi un ïai bat skhem. Dei u Kynrad u dang ïeng ha ka jingpang. Hooid, u khot ïa u ba un rung. Noh un phet, noh kloi ba un rung. Ym don kum u Khristpati, jingkhlaiñ u ïai ki. Ym don u ban tip shithi, u tip shuwa. Haduh mynta u wan hi, un jait ïa ki pop jong phi. Dei u Kynrad u dang ïeng ha ka jingpang. Hooid, u khot ïa u ba un rung. Noh un phet, noh kloi ba un rung. Kumno phi nud ban pynpaw ba phi ïai pynslem? Haba Jisu hi u khot, balei phi bteng? Dei namar jong phi u ïam, dei ïa phi u kwah pynlong. Dei u Kynrad u dang ïeng ha ka jingpang. Hooid, u khot ïa u ba un rung. Noh un phet, noh kloi ba un rung. Sngewbha shong, sngewbha shong. Ka jingrai ka jong phi ban aiti ka dohnud sha U Blei, ka dei ka jingrai ka jong phi. Nga ngam lah ban rai na bynta jong phi. I mei i pa jong phi kim lah ban rai na bynta jong phi. Ka balang kam lah ban pynbor ïa phi. Ma phi hi yn hap rai ha ka miet ban aiti la jong ka dohnud jong phi sha U Khrist. To ngin dem lang ha ka jingduwai. Trai, ai nguh eh Trai ka jingbha eh ka jong me. Ba me long u Syiem ki syiem, u Trai ki trai, bad U Blei ki blei. Uba don bor halor kiei kiei baroh ko Pa. Aïu ngi long ha khmat ka jong me ko Pa. Lada me mon ko Pa ba ïeng me lah ban shu bret ïa baroh na ngi shu dujok. Ngin ym lah ban complain. Ngin ym lah ban mudui ei ei ruh halor kata. Hynrei A Trai me ai ka lad. A Trai me phah ïa la jong u Khun ba marwei jong me. Ha kaba U Khrist u kiew halor ka diengphna. U Khrist halor ka diengphna u kiew ko Jisu. Ban pyni ïa nga, ban pyni ïa ngi iwei pa iwei baroh ko Jisu ba ïeit eh. Ïa ka lynti sha me ko Jisu ba ïeit eh. Sha ka lynti sha U Kpa jong me ko Jisu. Bad A Trai kaba me donkam ïa ngi, kaba me kwah ïa ngi ko Pa, me kwah ïa ka dohnud ka jong nga. Me kwah ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngin aiti ha me Jisu, ba men long u Syiem ka jingim ka jong ngi, ba men long uta uba kordor tam ha ka jingim ka jong ngi ko Pa. A Trai, ha kane ka por don ki mynsiem kiba ïohsngew ïa nga ha kane ka janmiet kaba mynta. Ktah ma me ko Jisu ba kin sngewthuh ba me u Khun jong me u phah, ba me phah u Khun jong me ban ïap na bynta jong ki. O Blei te Kynrad, ai nguh ruh Trai na bynta kata ka lashai ka sngi, na bynta ka jingïaseng ko Jisu. Ma me ruh men nang kren lyngba u Mynsiem jong me. Ma men nang lah ko Jisu ban khring pat ïa kiwei ki mynsiem kiba donkam shibun ïa me. Ko dang bun, dang don, dang don shibun bah ki mynsiem kiba donkam ïa me ko Jisu. Ngi duwai na bynta kita ki mynsiem. Ngi duwai ko Jisu na bynta ki mynsiem ba kin ïoh peit na ka jingdum sha ka jingshai. Me long ma me uba dei hok ban ïoh ïa ka burom. Me long ma me uba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh. Ha kane ka por nga aiti lut baroh ka jingïaroh ka burom sha me ko Jisu. Nga pyndem lut ha me ko Jisu. Nga pyndem lut ha me ko Jisu. O ngi pyndem lut ha me ko Jisu. Ngi aiti la jong ka dohnud jong me, jong ngi. Ngi aiti la jong ka dohnud jong ngi sha me. Ïaroh tang bakhraw jong me. Ïaroh ïa me, ïaroh ïa me ko Jisu, ïaroh ïa me. Ïa kine nga pan, nga buh tip ha ka kyrteng kaba khraw bad kaba don bor tam eh jong u Jisu Khrist, mynta bad shaduh bymjukut ruh. Amen. To U Blei un kyrkhu.